New no, là một bread no ya gini ki. Lihat. Kita pen new ya ki pun samla yang kita tahu. Plastik lah hang no. Nghi cái đồn bar arsenal nghi là thẻ nọ cái này kiat đang lấy yuk kurup daki sang long kumi daki VO daki volunteer yang ki arsenal để mình ta cái nghi nghi lấy yuk ban thẻ nọ ban penjot nọ ini ki ki mar ki và ban supply be anh cái này cả senong jong nghi ki arsenal mau đường per mau dum ngileo ban kem ya gini dengan penjono mentah kasengi Ai terarngut tiap hari hewan chau jauh lengbag jing tresitom jong ki VO ki sang long kemi ki volunteer sinong mulum mulang per ngisio kem ya gini ki bawan pensniu ka sinong ngajaka ka jong bu ai lam ni dah saya kar ke trek namar ngingim sya ban wanra le ban supply ka kum gini ki jaj ban wan pensniu ka sinong ne ka dong ka than ka jong mi bu nama ni kia wah tengok picture murah aja